Kajing puli na kita baar jom siem kalenong ngaba khat khandai hidu khat wei khat sao ar puai lai puai do lai pusan balai pun riu usena kereb usiem ka Assyria ola pha ikinong ra khobor shau Hezekia uong pini thu komne ho Hezekia usiem ka Juda wat sha bo blai jong pi hawa pisania ubas un shukore pi da ka bakular baya ka Jerusalem and mighty hagakti usiem ka Assyria akmi Elias ngau ayu kisiem Assyria kilale ya kari baro dagba penjot thiau ki hatu en pelai pi uhase Hezekia ole yo priang ya kiti nakikti kinong ra khobor bat ula puli yaka nangta Hezekia ula lekiu sha kayeng utrai bat ula priang yaka hakmat utrai tu Hezekia ula duai hakmat utrai bat ula ong atrai ublai ka Israel ubashong khat halor ki kherab mami tang mami marwei melong ublai ki hima baro jangka parthai me ubala thawi ka beneng bat ka khendeu to pensha yala ka skor atrai batos ngam to pli yala ki khmat atrai bat to pe hasngam iki ktien usena kherab ya ki baula pha ban kren ben yau blai ba im kalong ka basisha atrai bagis im Assyria gila penjot thiau ya ki jai ben riu bat ya kiri jangki bat kila bread ki blai juki hapo kading namar kini kim dei satia ki blai Henry kilong ki jin thau jong ki ki briu da kading bat umau namar katala pendo pendam ki de menta atrai ablai jungi to palai angi ngakarpat eme nagakti jung bakomta ki hima ka parthei baro kindu bitho ba mami atrai melong tang mami blai diwisaya ukhono amos lapaktin shau Hezekia uong trai blai ki Israel ka Israel uong kumni ya ga jingduai jong pi hanga shapang usena khereb usiem ka Assyria ngle sngo kani kalong ka ktien bo trai lakren shapang jong u kai benya pi ka ken pho nye pi ka kon ken thai suti ka Sion ka karna ai ka khlien adien jong pi ka kon ken thai ka Jerusalem namar na Jerusalem kin sami ibalang sa banau lum Sion ka kan hon kibal like im ka jingshir hem mutrai kan sapandeb ya kani namar ka tau trai uong kumne shapang usiem ka Assyria ona mon rong hapo kane kanong ba lemne unsiat khanam haka lemne untur shakada kasti lemne untai ka kanton thma saudong jongka dak dakata kalanti bolawan dakaju un salik phai wat un omwan rung hapo kani kanong ba uong utrai nabanga ngan seda ya kani kanong ba ban palai yaka na ka banta jonga hi bana ka banta sakri jonga utabin ha kata kami du angel utrai lami bat ula peniap shispa prapusan hajar ngot ha kacaka daragi Assyria ti usena khereb usim ka Assyria ula phet barolek phai shaleshnong balashong lasa haninibi kaktien jong utrai kasam ka basau pupra ublei upen scam junom yala kanong ba trai long bakrau bat yaw wade e baniro ha kanong ba ublei jungi ulum bakho jong u yang ren song ha ka jing itanat ka jing kemen ka parthai baro ublei upen scam junom yala kanong ba lum siongan hapdeng karing basyatay kanong ba usiem badon bor ublei hapleng kiyeng dulan jongka wala panpaw yala di kum ka bukod scam jongka ublei pen scam junom yala kanong ba ya ka jingi bisin ay jong me ko blai ipuson hapo ka temple jong me ka jingiro yame ko blai kum ka karteng jong me kapoy shado bakod parthai kti kamon jong me kadap da ka hog papalai im ublei pen scam junom yala kanong ba kajing pulena gospel bakod kat kum Matthews kanong banyew ka khat ba Henry khat ar hadu bakhat sao Jisul ong halagi sunran Parai kik so ki
kencang Wat bread iki maulan nai jong pi hakis niang yo kin kerdem iki po ki jat bikin pai kala ban patare pi kumca ya ka ka ba pi kwa bagi breu kin le e pi ma pi ru to le kumcu iki namar kane ka dei ka an bat ka ji kai ki nong thul pa tapsut na ka kerdop ka bakhem na ba ka loy ka kerdop bat ka sud kalenti ka bayalam sha ka jinjon bat ki to ki barung na ka kidon shibun Henry kahim kakim ka kardop bat ka stom kalenti abayalam sya ka jingem bat kito ki basyam ka kidon tang kendiat ngon ka gospel jang utrai